Ki paralok baroh, sa shisien pat nga ai khublei Easter Sunday ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ngi la ïoh ïa ki khubor Good Friday halor ka jingïap bad ka jingshah sahnarphna ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Hynrei ka jingkylli ka long, hato ka jingïap ka jong U Khrist kan don mo ïa ka dor lymda don ka jingmihpat? Ka jingïap ka jong U Khrist lymda don ka jingmihpat kan long kum ka jingïap jong kiwei pat ki riewkhraw, ne ka jingïap ka jong uno uno u briew, ne kano kano ka briew kaba shu kut ha lum jingtep. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba ki jingkren bad ki jingkular ka jong U Jisu kim shym kut tang ka jingkren, u pyndep ïa ka jingshisha. Bad haba kum kane ka sngi, U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist u la mihpat na jingtep bad u la mihpat na kaba ïap. Ka jingmihpat, ka diengphna bad ka jingmihpat ka jong U Khrist ki long ka phang pdeng jong ka jingngeit jong ka balang Khristan. Bad ka balang haduh kine ki sngi ka ïalap ïa ka diengphna kaba long ka jingmap ei ïa ki pop bad ka jingmihpat kaba long ka jingkyrmen ïa ka jingim Khristan ka jong ngi. Ha ka Good Friday, U Jisu u la pyndep ïa ka jingïaid lynti kum u briew halor bad ban kiew halor jong ka diengphna. Bad ha ka jingmihpat, U Jisu u la shim pat ïa ka jinglong Blei kaba pura bad u la kiew sha bneng bad ban shong biang ha ka khet ka jong U Trai. Kaba sah mynta ka long sa tang ka jingwan arsien ka jong u, kaba ngi kum kiba ngeit, ba ngi kum ka balang ïalap, bad kaba ngi kum ka balang ïai khmih lynti ïa ka jingwan arsien ka jong U Trai. Ka jingmihpat ka jong U Jisu ka pynpaw shai ruh ba ka jingïap kam pat dei kaba kut jong ka jingim ka jong u briew. Namar uwei pa uwei u briew, ka ktien jong U Blei ka kren shai ha ka shithi u Paul kaba ar sha ki Korinth, ka lynnong ba 5, ka dkhot ba 10, ba uwei pa uwei un ïeng ha ka khet ha ka sngi bishar ka jong U Trai. Bad un bishar ïa u katkum ki jingleh ha ka pyrthei, la bha ne sniew. Kane ka pynpaw shai ba ka jingïap kam pat dei kaba kut jong ka jingim. U Blei u la ai ka jingstad ïa ki briew. La ka long ha ka jingstad kiba bun jait kaba kynthup ruh ïa ka jingstad science. Ki scientist nalor ki theory ki pyrshang ban pynshisha ïa ki theory ka jong ki katkum ki research work ki jong ki, lane ki jingwad bniah ki jong ki. Hynrei U Blei um shym ai ka jingstad ïa u briew kat haduh ba un sngewthuh ïa ka jingmihpat, kat haduh ba un sngewthuh ïa ka dor jong ka jingïap. Dei halor kata ka nongrim ka donkam ïa ka jingngeit. Ka balang Khristan ka ïalap bad tang da ka jingngeit lah ban sngewthuh ïa ka dor jong ka jingïap U Khrist, lah ban sngewthuh ïa ka dor jong ka jingmihpat U Khrist. Ngi kynmaw ba U Jisu u ong ïa u Thomas, "Ko Thomas, namar me me ïohi me sa ngeit, hynrei suk kita ki bym ïohi bad kiba ngeit." Ma ngi kum ka balang Khristan, hooid kiba bun na pdeng jong ngi ngim sakhi, ngim ïohi ïa ka jingmihpat U Khrist, hynrei ngi don ka jingngeit ba U Jisu mynshuwa u la wan halor jong ka ding, ïap halor jong ka diengphna bad u la mihpat na kaba ïap ban jop ïa ka bor jong ka jingïap. U Jisu mynba u dang don ha ka pyrthei u la pynpaw shai ruh ïa ka dor jong ka jingmihpat lyngba ki jingthaw ki jong u, la ka long ki dieng ki siej, ki phlang kiba jyrngam bad kumjuh ki syntiew ki skut. Ba ha man la ka pyrem kine ki phuh biang kiba long ki bynta ka dak jong ka jingmihpat, ka jingthaw thymmai. Ka jingmihpat ka dei ka jingthaw thymmai ïa ka jingim jong ngi ki briew. Ka jingmihpat ka long ka jingkyrmen ïa ka jingngeit Khristan, ka jingmap ei ka jong U Jisu ïa u dakaid halor jong ka diengphna kan ym don dor lada U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist um shym mihpat na kaba ïap. Dei haba kum kane ka sngi, ma ngi kum ka balang, ma ngi ki paid riewngeit Khristan, ngi rakhe ïa ka jingmihpat ka jong U Khrist bad ka jingkyrmen jong ka balang kaba shaniah hangta. Ha ka hadien kaba la dep sahnarphna ïa U Jisu, ha ka sngi kaba bud ka mut ka sngi jong ka jingpynkhreh ïa ka jingmihpat ka jong U Jisu, ki Pharisi bad ki rangbah lyngdoh ki la ïakhuslai mynsiem. Balei ki khuslai mynsiem? Namar ba ki kynmaw ïa ka jingkren ka jong U Jisu ba un mihpat ha ka sngi kaba lai. Kine shisien pyrkhat ki khuslai mynsiem namar ki ngeit bad ki ïohi ïa ka jingshisha ba U Jisu u dei U Khun jong U Blei, ba un sa mihpat ha ka sngi kaba lai. Ki ïohi ïa ka jingjia ha ka por ba sahnarphna ïa U Jisu. Dei halor kane ka pynlong ïa ki ba kin khuslai mynsiem. Katba ki Sadusi pat kim don jingkhuslai shuh. Ngi lah ban kylli balei ki Sadusi kim khuslai shuh. Namar ki Pharisi ki ngeit ïa ki angel, ki ngeit ïa ka jingmihpat. Katba ki Sadusi kim ngeit ïa ka jingmihpat. Ki Pharisi bad ki Sadusi la ithuh ha ka ktien jong U Blei ki don ka jingïapher jingmut bun bun sien, ka jingïasngewthuh, ka bym ïasngewthuh jingmut hapdeng jong ki. Hynrei tang ha ka por ba ki thmu ban pynïap ïa U Jisu ki don ka jingïasngewthuh jingmut. Lada ngi pule na ka ktien ka jong U Blei na Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 8, ngan pule ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Namar ki Sadusi ki ong ba ym don ka jingmihpat, lymne ki angel, lymne ka mynsiem, hynrei ki Pharisi ki ïaphla ïa ki baroh ar. Kane ka pynpaw shai ba ki ïapher ka jingmut. Hynrei ki don tang kawei ka thong ba ki pdiang. Namar ba kine ki Pharisi bad ki rangbah lyngdoh ki ngeit ïa ka jingmihpat, ki khuslai mynsiem ïoh lashai ka jingmihpat kan jia shisha. Kumta ki la leit ban ïakynduh ïa u Pilat. Ha ka por ba ki leit ban ïakynduh ïa u Pilat, ki la ong ïa u Pilat, peit utu u nongshukor ïa u Jisu, ki ong u nongshukor, ki tip ba u Jisu dei u Khun jong U Blei, hynrei ki ong da u nongshukor. Peit utu u nongshukor ba la dep ong ba ngan sa mihpat ha ka sngi kaba lai. Na kata ka daw ngi tieng ïoh ki synran ki wan ban tuh ïa ka met ka jong u. Kumta to pynskhem ma ïa ka jingtep bad buh ruh ki nongap. U Pilat namar ba um don ka mynsiem shim khia ïa kata, u la pyndep ïa ka kam ka jong u. U ong to khie leit pynskhem ïa ka jingtep, to buh ruh ki nongap jong ki. Kine ki Pharisi bad ki rangbah lyngdoh ki la pynskhem ïa ka jingtep bad ki la da buh ruh ïa uta u nongap. Namar ki tieng. Ha ka step kaba bud, kaba dei ka sngi jong ka jingmihpat ka jong U Jisu Khrist, kine ki rangbah lyngdoh ki la pyrkhat baroh shi miet, ki la khuslai, ki mutdur katto ngi la leh bha ïa kata ka jingtep, la don nongap, ki sipai ba la ap, ym don jingkhuslai shuh. Khyndiat ngan ïa phai pat sha kawei ka bynta. Kine kiba ju bud ïa u Jisu, naduh ki synran, kine kiba pang, kiba shitom, kiba la ïoh mad ïa ka jingpynkhiah ïa u Jisu, na u Jisu, ki rangli, ki juki kiba u Jisu u kdup ïa ki. Nangta kine ki kynthei kiba la shah ibeiñ ha ka imlang sahlang, kiba bun kiba la ïoh ka jingkyrkhu na u Jisu ki rit mynsiem. Hadien ba u Jisu u la dep sah sahnarphna bad la dep ban tep, ki ong shano pat ngin phai mynta ka jingkyrmen ka jong ngi. Baroh shi katta ngi phai ka jingkyrmen sha u Jisu, u Jisu u pyntngen ïa ngi, u Jisu u ïarap ïa ngi. Hynrei mynta mano ban ïarap? Dei haba kum kata ka por ki la rit mynsiem, ki rit mynsiem, ki sngew duh jingkyrmen. Hynrei kliak ki kynmaw ba u Jisu u la kular ba un sa mihpat ha ka sngi kaba lai. Bad dei ha ka step, ha kane ka step, haba kum kane ka step, ka Mary nong Magdala bad kawei pat ka Mary, tang step phyrngap ki leit ban wad ïa u Jisu sha la jingtep. Ryngkat ka jingtieng, ryngkat ka jingrit mynsiem ki leit ban wad sha ka jingtep jong u Jisu, hato ka dei shisha ne em, katto ba u Jisu u la kular ban mihpat. Bad haba ki dang leit sha lum jingtep, la ïathuh ïa ngi na ka ktien ka jong U Blei, u jumai uba jur u la khih hapdeng ka jingtieng. Wan sa u jumai ba khih. Kine ki briew ki la nang khuslai shuh shuh. Haba kum kata ka por, ka jingtyngshaiñ ka wan bad u angel jong U Trai u la mih paw ha ki. Bad ha kata ka por ki la nang tieng shuh, bad u angel jong U Trai u la ong, to wat sheptieng. To khie leit noh kloi, to ïathuh ruh ha ki synran ki jong u ba u la mihpat na kiba ïap. Kane ka dei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban ïasyllok haba kum kane ka por. To khie leit noh kloi, to ïathuh ruh ha ki synran jong u ba u la mih noh na kiba ïap. Ki khun ki jong U Blei, kane ka Easter Sunday ka pynkynmaw ïa ngi na kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ba u Jisu u kren, ba u angel jong U Trai u kren ha kine ki riewkynthei. Kine ki riewkynthei, hapdeng ka jingduk jingkyrmen, hapdeng ka jingkhuslai, hapdeng ka jingkut lad, ki ïohsngew ïa kane ka sur ka wan biang ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong ki. Ki synran ha kata ka por kim pat tip ba u Jisu u la mihpat. Kiba bun ki bym shym leit khmih ha kata ka jingtep kim pat tip ba u Jisu u la mihpat. Tang khyndiat ngut lehse ha kata ka step kiba dang tip ba u Jisu u la mihpat. Kiba bun ki lah ban don la ka jong ki ïing ki sem ka jong ki. Kiba bun ki lah ban don ha ki jaka kaba ki don. Ki synran ki dang ïalum lang ki jaka, ki dang ïakhuslai kumno leh. Ha kata ka por haba u angel jong U Trai u la ong ïa kine ki kynthei, u Jisu u wan ban ong, ha kata ka por, to khie leit ban ïathuh ha ki para ki jong nga ba nga la mihpat. Bad u Jisu ruh u la leit ban mih ha ki synran. Halor kane ka jingmihpat ka jong u Jisu, nga kwah ban pynshong nongrim ïa ki lai tylli ki point lane ki mat kiba kongsan, kaei ka khubor kaba U Jisu u kwah ban kren halor kane ka jingmihpat, kaei ka khubor jong ka jingmihpat jong U Khrist ka don ban ai ïa ngi kum kiba ngeit ha u. Ka bynta kaba nyngkong kaba nga kwah ban ïasyllok ka long, ka jingmihpat U Khrist ka ai ka jingkyrmen ïa ka balang. Baroh shi katta ki synran ka jong U Jisu, u Petros u len noh ïa U Jisu ha shuwa ban sahnarphna ïa U Jisu Khrist. Kine ki kynthei ki rit mynsiem, kiba bun ki rit mynsiem, kim pat ïoh ïa ka jingshlur. Dei tad hadien ba U Jisu u la mihpat, hadien ba ki synran ki la ïashem ïa U Jisu hadien ka jingmihpat, kine ki kynthei hadien ba ki la ïashem ïa U Jisu hadien ka jingmihpat, ka jingshlur nyngkong ka wan na ki. Baroh shi katta ki dang tieng, shu mad ïa ka jingshah pynïap haba ngi bud ïa U Jisu. Ïoh don na pdeng jong ki kiba dang ong sahnarphna ïa U Jisu. Don na pdeng jong ki kiba dang mut ban phai dien noh. Hynrei dei tad ynda ba ki la ïashem ïa U Jisu ba la mihpat, ka jingshlur ka wan na ki. Ki don tang khyndiat ngut eh kiba sakhi ïa U Jisu ha ka jingmihpat. Hynrei namar ka jingsngewskhem jong ki ba ki la ïashem ïa U Jisu Khrist, kine kiba sakhi nyngkong ki ong wat la ngi dei ban mad ïa ka jingshah bom, wat la ngi dei ban mad ïa ka jingshah pynshitom, wat la ngi dei ban mad ïa ka jingshah set byndi, wat la ngi dei ban mad ïa ka jingïap, ngin ïalap shitrhem ïa U Jisu ba la mihpat. Bad dei da ka jingskhem jong kine ka balang Khristan ka ïeng haduh kine ki sngi ki jong ngi ba mynta. Ki briew kiba la sngewthuh, kiba la ïohi ïa ka jingmihpat U Khrist, ki ïalap shitrhem ïa U Jisu Khrist. Bad ka phang pdeng jong ka balang ka long, ngi ïalap ïa U Jisu ba shah sahnarphna ban map ïa ki pop ki jong ngi. Bad ngi ïalap ruh ïa U Khrist ba la mihpat ban long ka jingkyrmen ïa ka balang. Ngi kum ka balang ngi khmih lynti ba U Jisu u la kren ha shuwa ban kiew sha bneng ba un sa wan biang ha ka jingwan ba arsien ka jong u. Ka balang haduh kine ki sngi mynta ka ïeng skhem ban ïalap ïa U Khrist ba la mihpat bad ban ap khmih lynti ïa ka jingwan arsien ka jong U Trai. Ka jingïap, ka jingmihpat U Khrist ka long ka jingkyrmen ïa ka balang. Ka bynta kaba ar, ka jingmihpat U Khrist ka long ka jingkyrmen hapdeng ki jingeh jong ka jingim. Kine ki briew kiba la duh jingkyrmen ha ki por ba la dep sahnarphna, ba la tep ïa U Jisu Khrist, nalor ba ki mad jingeh mano ban ïarap ïa ki. Hynrei hadien ba U Jisu u la mihpat, ka jingkyrmen ka wan biang ha ki. Lada ngi pule na ka Testament kaba rim, na ka kitab ka jong u Job, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 25. U Job hangto u kren, hapdeng ka jingpang kaba jur kaba ban, hapdeng ka jingshitom ka jingeh kaba u mad, hapdeng ka jingkhuslai ka mynsiem, hapdeng ka jingpang kaba ban jur ïa u. U ong, nga tip ba kane ka snep jong nga ka sngi kan hap ka sngi, ka met ka jong nga ka lah ban mad ïa ka jingpang, hynrei ka don ka jingngeit kaba skhem ba U Trai u im. Bad shisien ka sngi ngan ïohi ïa ka dur ka jong U Trai da ki khmat ki jong nga hi, ym da ki khmat jong no re jong no. Ki khun ki jong U Blei, kine ki Khristan kiba la rit mynsiem, hadien ba ki la ïohi ïa U Jisu Khrist, hadien ba ki la tip ïa ka jingmihpat U Khrist, ki don ka jingkyrmen. Ma ngi ruh ka jingïaid lynti ha kane ka pyrthei, ngi mad shibun ki jingeh, ngi mad shibun ki jingkhuslai, ngi mad ïa ka jingpang ka jingshitom, bun na pdeng jong phi phi lah ban rit mynsiem ha ka jingïaid lynti jong ka jingim. Hynrei to kynmaw ba kane ka jingmihpat U Khrist ka long ka jingkyrmen na bynta jong nga bad jong phi. Ngi lah ban mad ïa ka jingeh ha kane ka pyrthei, ngi lah ban mad ïa ka jingpang ka jingshitom. Don na pdeng jong phi lehse phi don na pdeng ka jingthiah pang, phi khuslai mynsiem. Don na pdeng jong phi, phi don na pdeng ka jingeh kiba ngim lah ban tip, ki jingeh kiba ngim lah, ki jingeh kiba pynkhuslai ka mynsiem. Hynrei tang kawei, to kynmaw ba U Khrist u la mihpat ban ai ka jingkyrmen ïa phi bad ïa nga ha ka jingïaid lynti jong ka jingim. Lada ngi rit mynsiem ngin phai sha U Khrist, te ba ngi peit ki khmat jong ngi sha U Khrist, ba la ka diengphna U Khrist bad sha ka jingmihpat U Khrist. Ka jingmihpat U Khrist ka long ka jingkyrmen ïa ka jingïaid lynti jong ka jingim Khristan ka jong ngi. Ka bynta kaba lai bad kaba khatduh ka long, ka jingmihpat U Khrist ka pynthikna ba ka hok kan jop ïa ka bym shisha. Lada ngi pule ter ter ïa ki bynta na ka ktien ka jong U Blei, ka ïathuh shaphang ka jingïadei ki nongap. U Jisu Khrist u la mihpat na jingtep. Kine ki nongap kiba kine ki Pharisi, kine ki rangbah lyngdoh, ki la da pynthikna ba kin ap, ki la pynteh, ki la pynskhem ïa ka lum jingtep. Ki ïohi da la jong ki khmat. Dei ma ki, nga ngeit skhem, kiba sakhi nyngkong ïa ka jingmihpat ka jong U Jisu Khrist. Bad haba ki la ïohi ïa kaei kaei ba la jia, ki la wan mareh sha shnong bad ki la leit ban ïathuh ha ki rangbah lyngdoh bad ha ki Pharisi. ïa kaei kaba la jia. Kine ki rangbah lyngdoh bad ki Pharisi namar ki kwah ban buhrieh ïa kata, ki la ai da ka pisa, da ki sbai ruh shibun ha kine ki shipai. Bad ki ong ïa ki, to pynbna ba ki synran ki la wan tuh. Ka jinglong jong ki Pharisi, jong ki rangbah lyngdoh haduh kine ki sngi jong ngi mynta ruh ka dang ïa jia. Ki pyrkhat ba tang da ka pisa lah ban pynsngap jar ïa ka jingshisha. Kine ki rangbah lyngdoh, ym shym batai bniah ha ka ktien jong U Blei, la ïathuh ba ki la sngap jar. Ki la shim ïa ka pisa. Ki la ong kine ki rangbah lyngdoh bad ki Pharisi, ong kine ki shipai, shim kine ki sbai shibun shibun, to sngap jar, ong ba ki synran ki la wan tuh. Hynrei ngan ïathuh ïa phi ba ka jingmihpat U Khrist kan pynpaw shynna, kumba la ong ïa phi, ba kaba hok bad ka jingshisha kan jop ïa ka bym shisha. Kine ki buit bymman, ki buit thok, ki buit shukor jong ki Pharisi, jong ki rangbah lyngdoh, kim shym treikam. Namar ba U Jisu da lade u leit ban ïashem ïa ki synran, ki briew ha kata ka por ki ïathuh ba U Khrist u la jop ïa ka jingïap. Bad ka jingmihpat U Khrist ka pynpaw shynna ba ka hok bad ka jingshisha kan jop. Ki khun ki jong U Blei, nga tip don na pdeng jong phi, phi mad ïa ka jingeh ha ka jingïaid lynti jong ka jingim, namar phi kren ïa ka jingshisha. Don na pdeng jong phi, phi la dei ban shah kren beiñ. Don na pdeng jong phi, phi la dei ban duh ïa ka kam kaba phi trei. Don na pdeng jong phi, phi la dei ban mad ïa ka jingshah kren beiñ. Haba phi ïeng ïa ka jingshisha, haba phi pyrshang ban ïeng ïa ka jingshisha, U Khrist u pynkynmaw ba ka jingshukor ka lah ban jop shipor, hynrei ka jingshisha kan jop haduh kaba kut. Ka jingmihpat U Khrist ka pynthikna ba tang ka hok bad ka jingshisha ba ngi lah ban ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut da ka jingmap ka jong U Khrist halor jong ka diengphna bad da ka jingmihpat ka jong u. U Jisu u ong, "I am the way, the truth and the life." Nga long ka lynti, ka jingim bad ka jingshisha. Kaba mut dei tang U Khrist uba long ka lynti. Kaei ka lynti jong U Khrist? Ka lynti jong U Khrist dei ka jingshisha. Kaei kata ka jingshisha? Kaban lam sha ka jingpynim. Kane ka jingmihpat kan ai bor ïa nga bad ïa phi ba ngin ïaksaid ha ka jingim kaba man la ka sngi, ba ngi lah ban ïeng ha ka hok bad ka jingshisha U Khrist. Wat hapdeng ki jingduh jingkyrmen, U Khrist u la kular ïa ngi ban long ka jingkyrmen kaba sah ïa ngi mynta ngin ïaksaid ha ka jingïaid lynti kaba man la ka sngi, tad haduh ka jingwan arsien ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. U Blei un kyrkhu, U Blei un ïarap ba kane ka khubor Easter kan pynkynmaw ïa ngi ba U Khrist u la mihpat ban ai ka jingkyrmen ïa ngi. Na ka bynta ka burom jong U Blei.